India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka longïing jong u Abu Jarat ka la hap ban phet krad na ïing sah jong ki bad shah pynkriah haduh 11 sien hapoh tang ar snem na ka daw jong ka jingthar bom jong ki shipai Israel ha Gaza. Mynta ki ïakynduh ïa ka jingkyrduh bam, khlem pisa ban thied jingbam bad khlem don jingïarap ban poi sha ki. Ka longïing kaba don phra ngut kynthup ïa hynriew ngut ki khun kynthei bad kawei ka khun ksiew kaba dang 2 snem ka rta. Kiba la ïakhun ha ka jingim da kaba shu sah ha ïing jaiñ khlem da ïoh ïa ki jingdonkam ba kongsan bad donkam eh. Ki mad ruh ïa ka jingduna ha kaban ïoh ïa ka um bam um dih, ha kaba ki khun kynthei ki hap ban ïaid palat 1 kilometer ban pdiang um na kawei ka trok kaba ïaid lyngba, kaba la duh noh shuwa ba kin ïoh pyndap lut ïa ki khiew jong ki. Ki don ruh hapdeng ka jingeh ha ka koit ka khiah, ka jaka kam long kaba shngaiñ. Ki don ki jaka shipai Israel kiba don hajan bad ki kali ïasiat thma, kiba ïaid shapoh bad shabar. Ka United Nations ka la pynbna ba ka jingkyrduh bam ka la saphriang ha baroh kawei ka Gaza Strip, ha kaba ym duna ïa ka 34 ngut ki nong Palestine kiba la ïap na ka jingduna bam naduh u bnai Risaw 2023. Kiba bun ki dei ki khynnah. Ka jinglong jingman ka long kaba shyrkhei, ha kaba 80% na ki nongshong shnong jong ka Gaza ki mad ïa ka jingbym biang ka bam kaba jur. Ka jingkhang dam jong ka Israel ka la khang laitluid ïa ki jingïarap ïa ki briew, kaba la pynjur ïa ka jingeh.